Hangani ka por ka mamantang kwa ban kren ni ka subject balai ba donkam ban pynkyntang. Balai ba donkam ban pynkyntang. Ba dia ka ai on pynkyntang. Nganget fin snap ban nganget ka ni ka ji kai ka long jigar ko fi iwe pu baro. Ta ka ni ka por ngai khublai shwe fi ha kerteng ka ba don bor ka ba thiang tam ka jong trai no penem jing Jesus Christ ba nganget ha ka kerteng u Jesus ki khoseo bro kindam khrop borok itlik in pla ba jisu de utra ya pi ki badan hagi yeng kisam ya pi ki basngap ne ka khubor ki bor jingdom ki bor ksoi ki bata khum baro kin do kin dam ba kin dekot ba ki jingpang jistom baro ru ki taro kin do kin dam ba ki tahi baro ngada cancel haga kerteng ga jong jisu ba fi la ke man em ka gm ka ba light lut utra ka jingem ka ba yo khia aga met haga man sim ka jong fi ka jingem ya ka fi yo shi shai ka jingsuk ya ka jingkmen na utrai bang rai khuble fi shi sha bo trai ker khu fi unda ker khu ka trai ka ta ka jong fi ka yo ka kot ka jong fi ka let ka wan ka jong fi ha ga no ka benta ka jing pule ka puthi ka jong fi ha gi ke baro ka ba fi le utrai unda ker khu fi marang nge nge ka sngi ka long ka jing ker khu fi sha skor ne ka tien ka jong blai dan apreng jong fi ki bla ju snap na ka por ai ngo ba ka tien ka jong blai ka nang pen ka lai fi ba kum ju pila nang yo pediang ni ka jinget ka gm ka jong fi ba fin nget ba pin imru kat kum ka tien ka jong blai ba nam ta jong fi ki bidang shu snap ru nga ai men sim ye fi ba fin ngai snap ye ka tien ka jong blai ka dei tang ka tien ka jong blai ka ban pen ka lai fi ka dei tang ka tien ka jong blai ka ban ka khu ye fi ba ka dei tang ka tien ka jong blai ka ba long shi sha ka jing men toy nam ta ka gm ka jong fi ta dau snap ye ka tien ka jong blai nga da smoke man pin da shash kor ye ka tien ka jong blai bat ya ka ba fin im bat kum ka tien ka jong blai hang ni ka sngi ko mangala ong fi kwa ban kren ni ka subject balai badon kam ban pynkyntang mana gini gisngi udan we porlok jongi bat udang dip thiet ya skuti ka bathmai inang da pynkyntang ya ka bat hagata ka jinglet jingwan ka jongi hagoi ka sngi ya thu mi bagata ka long ba kladan ki rius neu ki babat i ki bamut luti i imtip na kai ka daw te hagata ka jingya huri hura kum tai e ta ka skuti hang ta ki helmet hang ta bari pet na ka ta ka jaka bandai la pet na ta ka jaka ki bag ta na din hado ba i lat na ka khti ka jongki hadin na ta ya kendo i wei perlok pat bat ita ila ahi ka jingya da ba kum ta i sawan phai na ka ta ka jaka ba anda ha bi wan phai na ka ta ka jaka ngalakli kalau no ta ka skuti jongfi ang kham jai yung ra arli ki helmet ja tang ka we ki helmet ong ra tang ka we ki helmet ki ho ki shim na tang ta ka we ki helmet bari ong ka dei bakin shim ya ta ka helmet ngala ong balai fi om ta ba ka dei ki ban shim ya ta ka we ki helmet yung ka to ka we ki helmet am ba ki shim ka de ki helmet ba khlam pynkyntang ida ong ya ka tam ngada sngutu pleng ya ka bor jong jing pynkyntang wi dei ba ida sngutu isha ya ka bor jing pynkyntang yong ka tu skuti ka jonga ka de fi bula pynkyntang pastor ka helmet ro da pynkyntang ta ding ta ki nong tu ki khmla ban kta la ne ki khmla ban pinsneu ya ka skuti bat ya ka tu ka helmet andre ya ka tu helmet pat ba khlam yo pynkyntang ki la tu tang ya ka ta ki la shim no tang ya ka ta yong wa pleng ka don shisha ka bor ha ka jing pynkyntang badin sa ka daw bala pen ki ka do no jongai ka man sim jonga ban kren shapang kane ka benta balai badon kam ban pynkyntang kan mau kane ka we hagi ai ke baro ka ba phi thiet ne ka ai ke ba phiwan ra hieng phi don kam ban pynkyntang la ka dei na do ipin ibarit ya bo phi thiet haro gi ai ke ba kham he na ka ta phi don kam ban pynkyntang mdei ban pynkyntang tangi ki tiar wat yala dia pynkyntang wat gi khon jo phi ra pynkyntang tading ta kadon ka bor ha ka jim pynkyntang ka babal ka on ka tawat ki brio ki ba Shna ki yeng ka bathmai ka Bible ka ongkum ni la nga puli na ka Deuteronomy ni ka lanong ka ba arpo ni ka khot ka basan ka Bible ka ongkum ni uno bala tay ka yeng bathmai bat ubampat la pynkyntang ya ka tung lek phai pat shla yeng yo ba un yap ha ka ta ka thma bat ba wei pat ubriu un pynkyntang ya ka ikan mau ni ka wei ba man la ka sngi ka dei ka sngi jong ka jingele thma kadan be ka jingele thma hapdeng ka ta ka bahabat ka basni hapdeng ku ksoi ubamman bat mapi tadeng ta ka babel ka ong lada fila te ka yeng ka bathmai lada fim pynkyntang ya ka yo ba phin yap namar lam pynkyntang em yo ba phin yap
but yo tau wei pat un penkentang ya kata ke yeng ke jong fi wei tau wei yo buk suit un yo ban penkentang ya ke yeng ke jong fi la da uk suit u yo ban penkentang la mar ba pi klem penkentang hau trai la da baman u yo penkentang de yang ta kata ke yeng am kan long ke yeng am ka ba don be ki hiuri hura ke jing sha to jing sha thiem ta ke jing du nong sudah ka ba mi nang ta tadeng ta ha ba penkentang ke yeng ru dan kam ni tang man sudoi ri don kam ru ban shim ya ke peniang ban duai ban penkentang ban ta agi syaukat aga khli jingkhang da ka peniang ban rung shaman lagi kamera ya ka ba yo ya kata ka jing penkentang lada phi duai lada fim penan kam ka peniang nawar ka ba abel ka kren ya kata lada dan bapang bisitom dan kam ban ta da ka peniang mar ka ba abel ge thu e kata ngi pule na ka shi jacob ka ong ne ka tin ka jong Balei le nong basan ka khot khat sa ko ong don uno bapang ha pedeng jong fi tu da khot ikitemen basan jong ka balang batukin duai na kamta jungu haba kilapan sle ya uda kompanyang haga kerteng utrai ti kita ke jing duai jong kata ke jinget kan pen khia ya uta bopang baru trai penyang ya u balada ula le yagi pop yagi ta on map no ya u kababal ka ong kata kamut don kam ban penon kam de ka penyang tadeng ta lada fi penkentang ya ke yeng ne penkentang ya ke kali ne fi penkentang wat igi khon ki jong piru dan kam ban penkentang da ka peniang namar ka don ka bor ha ka peniang namar ka peniang ka thoru ya kata ka snam ka jong jisu namar ka don ka jing pen sle ha ka peniang bat ka tho ya kata ka ho ngim la shun penyap da ka snam jogi belang namar ngitip ngi don ka snam ka jong jisu henrei habangi penon kam ya ka peniang ka tho ya ka snam ka jong trai para fita agi syaukat agi kli jingkhang fita aga kali ka jong fi fita agi khon ki jong fi kata ka peniang ka thau ya ka snam ka longkum ka snam ya ba ki sui ki ha ba ki barbaman ki ya ka snam ge jong trai ba hang ta kin ria hang ta kin pet namar ha ka peniang ka don ka jing pen sla kumba ka long ha ka por ge jong Moses ya ka ba Moses ula pha ki khon Israel banta da ka snam jo ki ti lang brot aga khli jing khang ba ki shaukat ba u tau muslim ji ya habula i ula pass over la ne u i o kin ria no nang ta u ya lat no nang ta deng ta kwa ba dong i fi na thiet ka no ka tiar fi bi kin don se kitu ki dor blei thao hang to kum yu khao ni kum peniang kha man penkentang i kum ka turu khnang ba ta kum peniang ge jong phi kanom dan ka ta ka jing sha tu ne ge jing sha lutin ne kanom lut ksan ni fi on ra ki khao yeng duai penkentang ki khao ge jong phi duai penkentang ki peniang duai ki jor ge e ki bafan ra yeng duai penkentang ki baro da penkentang tadeng ta fin i la daga gas ka jong phi mo phi wan ra yeng duai penkentang to ka gas ka jong phi ru khnang ba to ka gas am kanom lik lane kanom dan ka jinglut ksan lane kanom dan kata ka ba shu ka her no gom to henrei la pi penkentang ka soi ru ka soi ka bahar ka baha ba fin i shisha ba shi sien ba filap penkentang am ka don be ka jingker khu ge jong Balei jing penkentang ka ba mot pi it ya kata ka tiar ha utrai tadeng da ki tiar fi penkentang wat i ki khon jong fi penkentang yala dir fi penkentang ha ka jing ya shongkurem ru fi penkentang lemda kum tam ke jing shongkurem ke jong phiru kalong ka ba huri hura tadeng ta kwa ban ong fi ke ne ke sngi la da fi pat penkentang itu ka kali ka ba pi shong penkentang no ne ke to ka yeng ka ba fi don ye to ka yeng ka ba fi shong la fi penkentang no e ka taw la de ki khon ke jong phiru la fi pat penkentang no ne ka no ka tiar ka mo ong fi ya ka ba fi la thiet penkentang ye ki bat kham tam e la fi la shongkurem penkentang ru ya ka ta ka jing shongkurem ke jong phi bat kadi kita haki ke baro dan kam ban penkentang komba ka tin ke jong Balei ka ong tadeng tang nge fi sngo tho ya ke jing hikai ya ka ba fin shim khia ya ke jing hikai fin kan ma ke ne ke wei komba trai udang penkan ma nga ba kata ka long fin kan ma ke ne ke wei bu yu jisu la penkentang i u ha ka temple tadeng ta ka don kam shi sha ban penkentang ru ya ki khon ke jong fi ha ka yeng ke jong trai tadeng ta penkentang apuli mentan tu ka khot ba kran chpang ke jing penkentang ya ka yeng ka pi shong ba mau ke ne ka wei ru kini ki item ru am ki badan ha po ka temple am la penkentang e ki da ka peniang tadeng ta pleng ki tiar ki badan ha po ka temple la ka por jong Solomon la penkentang e ki baro da ka peniang ka dan kam ya ka jing penkentang khnang bu trai long opleng ke ne ka da ke jonga tadeng ta ai ba pin penkentang ya ki tiar ki tar ki jong fi na marhaba phi penkentang phini i ka jingker khu hagita kitiar ne haga jing em ge jong phi na ge jing shong kha ge jong phi na ge yeng ge sem ge jong phi phini i ya ge jing kar khu
ke jong try tani ka pon kwa ban dwai na kam ta jong phi dan na preng jong phi le se phi pang phi stom phi dan ka jing te gin sha khom ha ka bor jong ka kiat ka bor jing drugs ne ka bor jing ki auria tanglang phi dan ne ke jing pang ba phim nang yo thia phim nang yo dam ki sui ki pendik ya phi pos ni ruma ye ki bom snutnat gi nong yap ne ki ta ki men sim ki ba adap klat ki ba phi I thoi ki ka ju an pau I ka ta bang kwa ban ong e fi ka ne ka sngi in ya dwai bo traum le ki kamba la fi pang bo ti ka ta ka jaka ka ba phi shitam nga nge in ya dwai nang ni bat la da phi nge chi sha phi I be ka kamba ka jong blai in ya dwai ka ne ka por ka manta try ne ka por nga ai ngo e me ko pa na mar me de blai ju ki kamba me de blai ju ki kam ki ba krau ki ba pla me de blai go try u bele ki kamba lam dan ki khon ki jong me bang da dwai nga de ker khu ye phi ka ne ka sngi ka met ka jong phi la da ka pang kan khia ka jing shitam ka jing te ka jing khom ki de kut na as na ka teng ka jong jisu bang da hukum ye ki bor ki ba pen rumah ye phi ki ba pen pos niu ki taro barok kin de kut na da cancel ka ta ka teng ka jong jisu ba fini I shisha naro mda ga sngi fitia fini I ba ka jing tia jong fi kan long ka ba bang ba ka ba suk fin tia kan jai klem kan no ka jing pen thot ki jing pen wet kanam dan shu kan no ka jing pang ka bala ban le don bor fi no mda ga sngi ne no ki bor men sim jing dum ki bala an pen thot ye fi ha ga kerteng ga jong jisu tran ka khui ka kamai ga ji jong fi ye koi ka kia ga jong fi ga yeng ga sam ga jong fi ki khon ki ti ga jong fi ka dai ki ba ki dang yele ki exam su tran ka khui ki bagi kon ge jong fi ge jing trade jing ta but ya phiru ha boro ki banta ge gm utrai un ker khoi fi so I fi nga dwai bang so bro mi fi utrai chi sha unang pensle fi utrai unang ai bore fi fin shakri yo blai kat kom ka tien ge jong dwai nga ker khoi fi ha ga ker teng ka ba thyang tam ka ba dan bor tam ge jong Jesus Christ amen but amen trai na ker khoi fi nga utrai unang pensle fi unang ai bore fi dan kam ge jing dwai pila ban wan ru shang ne ka prayer center ngi dan hang ni banang dwai shoot na kabanta jong phi ngidan ban shakri ya phi lang ba ka tien ke jong blai bat lang ba ki jing dwai ngidan do sngi ba ar do ka sngi sa jan hoi ngadan ka sngi ba ar sngi balang ba ka sngi sa jan do ye ki we ki sngi gidan ki we par ki shakri ki jong blai ki badan ne ka prayer center do ka por khat we ba jemen step ter ter do hado por jan mi try kar khoi fi ngin sai sham ba blai shi bon amen